Ka sorkar Meghalaya kan sa sdang shen ban tei ïa ka Nature Museum bad Eco Park ha ka khlaw jong ka, kaba don ha Umding Punhynñiewmer, Upper Shillong. Ka tnat Forest jong ka sorkar jylla ka la jied ïa kane ka khlaw namar ka don ha syndah jong ka kshaid Met Hati, Elephants Falls, kaba itynnad bad kaba khring hajar ngut ki nongjngoh pyrthei na kylleng ka ri India bad na kiwei ki ri ka pyrthei. La sngewthuh ba ka tnat Forest kan sa pyntip sha ki bor jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pynkynriah ïa ki dukan na kane ka jaka shawei pat, khnang ban pynurlong ïa kane ka jingthmu. In ong kani ong ban leme sia. La long seng ba shu man kai kai namar khamti da khamti kaba dei hangi la peit ki khubor hangi la leh ba donkam. Peit ka jingsngain ni mleh kumar pan kumar skram sia i kang ba leh i ïa te ïa leh i ka ba donkam. Te da mynta pan ong ba ki shu leh san san ki ding pukli ba shu pan te kam. Te wan ka lynti jingïakren kami ba lem ïakren ni ka. Katu ka order ruh ka dei kaba bakla, ka dei kaba kmen sha ka seng ka jong ngi. Namar ka sorkar ka la pynkhamti ha ngi ba ngin peit ïa kine ki dukan na ka bynta ka jingkhuid bad na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki nongdie bad ki nongtied. Ha ka jingïakren ka jong ngi ka seng bad ki briew na ka Forest Department, ka long ba ki la pyntip sha ngi ba ka jingkwah ka jong ki ban pynpra noh ïa ki dukan ka long na ka bynta ban thaw ïa ka Climate Change Museum bad ka Eco Park. Te ki la pyni ruh ïa kata ka order kaba la issue da u DFO, bad ha ngi la peit ïa kata ka order, ka long ba kata ka order ka la thoh sha u president jong ka Sadau Sports Association kaba peit ïa kane ka madan football. Te hangne ka la kdew ka hangne ka la ngi la ïohi shai ba kata ka order ka dei na ka bynta kata ka madan. Te kumba phi i mynta ha kata ka madan ym don shuh kine ki dukan. Namar ïa kine ki dukan ka dei ka Forest Department hi kaba la phah ban pynkynriah nangtai na madan shane sha parking lot. Te kam don shuh ka jingïadei ei na ka bynta ka jingthut ha kaban shna ïa kata ka museum. Te ngi ruh ngi la kren shai mynta ba lada ka wan kata ka museum hangne ruh kin sa mih ki dukan na ka bynta ki tourist, na ka bynta ki nongjngohkai pyrthei. Te nga ai jingmut ïa kine ki briew jong ka forest ki ong, nga ong la dei ban shna lang ha kata ka plan na ka bynta kine ki nongshong dukan hangne ba kin ïoh dukan kaba bha. Mynta lei ki shong ki dukan plastik, lada ka wan kata ka museum dei ban ai kine. Namar kine kim shym la ïoh lad shano shano, dei na kata ka daw ki dang neh sah hangne ha ka ïew haduh mynta. Namar ha ka por ba don Covid ki don haduh 300 tylli ki dukan. Te na ka 300 tylli ki dukan mynta ngi don tang 12 tylli. Te ynjun la dei ba kine ki nongshong dukan hangne ki don lad shawei pat, ki la mih naduh mynno nangne. Sah hangne bad ki ïaineh hangne ban die ka jingdie ka jong ki. Naduh ka jingïohi jong ngi ka dei naduh u snem 2022. Naduh October 2022. Ngi khlem treh ban pdiang ïa katu ka shithi namar ba kam dei kaba address sha ngi. Namar ba ngi la kren shai hangne ruh ïa kine ki briew jong ka Forest Department ba lada u DFO u donkam shisha ban pynkynriah ïa kine ki dukan u la dei ban thoh sha ngi. Namar ngi don hangne ka dei da ka jingpynkhamti, ka jingpynkup bor jong ka District Administration, ka mut da DC office. Ïa ha kaba u BDO jong kane ka Mylliem Block u dei u coordinator hapdeng jong ngi bad DCO. Lano ka mynshisien u announce katu ba ngin ka don na ka museum hangne. Te lano kata kan wan te ngi ngim don jingtip. Lada dei ba ki dukan ki wit shisha te la dei ban wit shuwa une u paip PHE ki ba don hangne. Une u paip PHE une uba buh ka PHE une na mynta ban leh kane ka GSWS. Te ha ka por ba weng itu u paip te la dei ba la donkam shisha te la dei ban weng shuwa ïa kitai. Kine lei kiba im jong ka poh te sa weng bad kata ka jingshna ïa kata ka museum kan don jingwit ïa u. Haba shna sha madan te. Te la dei ka por ban pynkhuid ïa kane ka dukan te kata kan wan da ka lynti kan. Mo. Bad nga kyntu ïa ka sorkar ba la dei ba ka wan shisha kata ka museum hangne dei ban ai first preference ïa kine ki nongshong dukan hangne. Ba kin ïoh dukan ha kata ka jaka kaba ki shna ïa ka museum. Pynbha shuh shuh pynban ba kin ïoh kamai jaka pud nangne mo.